Kene kade kapat kabakandai jong kajing atu kana sapang kajing dok. Hadian ba u Edwin ula show kajudi kala kelon Hamadan. U Edwin ula ong pa kajudi kala tiplo takaplan jongi kumno ngile. Ukpa jong u Edwin ula ong wating kun kakmi jong kajudi kan saayangi shibun kapisa namar ba ka iit bahai kajudi. U Edwin ula ong kadai pa kabapi ong menta ngan rano ya kajudi sakamra ngan tekno ya kikijat kikiti jongka kadang ba kanum light pad haying jong ka kong Mary ka Anita kala ong madam ngam nang shu bantrekam nga isin ay palat ya pi bat ngam sya ya pi ba pinlet marway ya ngan let lang bat nga kakami jong kajudi kala ong ya ka Anita kublay shibun Anita pilong ga kena ka babha pikloy ban isin ay bat pikloy ru ban yarap yanga katba ka kemi jong ka judi kadang ya kran bat ka Anita don bafun ya ka kong Mary kala shim ya ka phone bat kala ong hello pide mano bafun yanga uta u bafun ya ka kong Mary ula ong ngadai manga u Edwin pikwan em ban ya kandu ya ka kun jong pi Kakong Mary kala ong, hey you, shano ka kun jonga, nga kwa ban kran ya ka. U Edwin ula ong, ka Judy ka don bat nga, lada pi kwa ba pinumdu ya ka kun jong pi ha ban kre ya ka pisa kumasi polak, wan ra siya nga. Kakami jong ka Judy, ringkat bat ka snusi, kala ong yu, kumno pinut ban kidnap ya ka kun jonga, bat ngandum ay watang stingkaru. U Edwin ula ong sengap car wat jukran pan hek sur sejengai ngam tok ya pi ayanga si polak tingka lam kumta ka kun jong pi kan ya pakti jong nga u Edwin haba ula dep kran ya ka kemi jong ka Judy u bu no ya ka phone ka kemi jong ka Judy ka shong kuslai namar ba ka tiang bandu ya ka kun ba ka don kun tang ka wehi tang sudap ya kran phone ka kong Mary ka Anita kelakeli balai kong, jia ayu ya i Judy, shano i don menta. Ka kemi jong ka Judy kala ong. U Edwin ula kidnap ya ka kun jong nga. Ula dawa pisaya nga hadu si polak. Ka kemi jong ka Judy, ka perkat ya ka jong ka kun. Ka benut ya ka, watla kala sait la, bat kala ong. Ka kun jong nga kron hapdeng ka jingma. Kumno nga nyarap ya i. Ablay, yarap ya nga. Ka Anita, ringkat bat ka isan ya ka kong Mary, kala ong. Madam, wat kuslay? Yangin ya letno sa police station, ban report ya u Edwin. Ka kemi jong ka Judy kala ong. Anita, ngam kwa banya tu hakipulit. Namarba u Edwin uday ukena u basalak. Unut wat ban panyap ya ka kun jong ngaru, tang namar ka pisa. Katba ka kemi jong ka Judy kadang ya kren bat ka Anita. U Stevenson ulawan haying jongki. Bat ula ong. Halo nana, kumno pilong. Habapai siya ka Judy bat u Edwin. Ka Judy kala kendit benriw. Bat kala ong. Edwin, balay pite yang nga kumne. Pimut banle kumno yang nga. U Edwin ula ong. Bait jong nga, wat kuslay. Pimla syu ban pet nang ne. Namar ngaladepte ya pi. Ka Judy kala ong. Imei insawan ban pelat yang bat pihak ban siu ya kan ka jingle jong pi. U Edwin ula ong. Lada imei jong pi, i chisha ya pi. In wan ra yang si polak, bat ngan sa pelat no ya pi de kabasuk. U Edwin ula ong. Ngahap ban le ya kan ka kam. Ban yarap pisa nakabenta ka kam business ipa. Namarba la julor lut. Ka Judy kala ong. Ngadai ka kentay briw. Kumno pinut ban le kumne. Ka Judy namar bakala bitari u Edwin. Kala ong yu. Pide shisha unong krong. Balay pimlet krong sa surok. U Edwin ula ong. Waju ong yung nga unong krong. Ngamday unong krong. Henry ha kata kapor. Ukpa jong u Edwin ulawan ha kamera. Bat ula ong yu. Edwin pilafun na em ni kakemi jong ka Judy. U Edwin ula ong. Hoot pa ngaladap phone. Bat ngaladap ya tulut ya ka kemi jong ka Judy. Habapai siya ka kemi jong ka Judy.
Kakami jong ka Judy kalaong Stevenson pihak banyarap yang ka khun jong ka don hapadeng kecing ma. Please Stevenson yarap lem yang U Stevenson namar ba tip ya ke u laong. Balena na jia ayu. Shano ka Judy ka don menta. Ka kong Mary kam ban se ka hap ya tu ya ka jing shisha. Bat kalaong. Ka Judy ke it samla bat uwe u kena senrang u ba kerteng u Edwin. Bat day u Edwin u bala kidnap ya ka khun jonga. Ka kami jong ka Judy kala ya tu ba u Edwin u lapan ya ka shipolak. Bat lada kamla ban ay ya ka pisah ha u Edwin un sa penyap ya ka khun jonga. Ka kami jong ka Judy kala ong Stevenson kumnungan le menta bangan yo biang ya ka khun jonga. U Stevenson u laong wating na nginyarap ya ka Judy ban pelat na ka keti jong u Edwin. Bat ngihab banyak tu ya ki pulit ya ka ne ka kam. Ha kata ka por u Edwin u la phone ya ka kami jong ka Judy. Ka kami jong ka Judy kala shim ya ka phone bat kala ong. Hello Edwin, shano ka khun jonga. U Edwin u laong ngala sen ya pi ka location. Pi ha ban wan tang marway. Wat jule salak ru ban wan yalam ki pulit. Bat kane kam day ka kam kai. Bat lada pile persya ya kata ka baong mga. Ngan penyap ya ka khun jong pi. Ka kami jong ka Judy kala ong. Wat pan mensaw ya ka khun jonga. Ngan wan ra no mentahi ya ka sipolak jong pi. Ngan wan rutang marway. Ngakwa ban pelat ya ka khun jonga. U Edwin u laong. Ngin ban kam ban translam na mal soyo sngaw de ki ngala ap ya pi hang ne wan no kloy menta. Haba ka kami jong ka Judy klabu ya ka phone. Kala ong ya u Stevenson bat ka Anita. Ngahab ban letang marway ban yarap ya ka khun jonga. U Stevenson kum urang ba u laong. Nana kamla ban long ba pin letang marway. Pim tip ka ka ban jia. Nginyalit lang kay mangiru. Ka Anita namar baka day ka bakloy ban isen kalaong. Hooit kong nginyalit lang bat pi. Bat ngidon kam ban pantip no sa police station. U Stevenson ulaong. Ka day baong i Anita. Pimdon kam nana ban kuslay. Ngan fun pulit no menta. Ka Judy hapdeng gijing kuslay. Bala sakte hau Edwin. Kalaong. Kini berro. Kiday na kadaw jong ngahi bangam ko ngu i imay. Imay ila persyang bat pensengutu ya nga Henry ngam ko ngu ya i. Ka Judy ka jaw umat hangta bat kelakran marway. May tomap ya nga ngakwa ban wan no bat pi. Day kijing bom sak skor jong nga hadu katne ka jia. Nang ni sa kamat ngan sa ko ngu no ya pi may. Ka Judy ka yam marway hangta. U Edwin ulaong. Wat juyam, imay jong pi ila janwan hang ne, banwan ra pisaya nga. Kakali jong kakemi ka Judy, kalapoy hakata kacaka bala pa location u Edwin. Kakemi jong ka Judy, kalapras ka bel. U Edwin ulaong ni ukpa, taray kadai kata kakemi jong ka Judy. Enda kakemi jong ka Judy, kalay kandu ya u Edwin bat ya ukpa jong u. Kakong Mary kalaong, shano ka Judy. Ngakwa banyo i ya ka khun jonga. Siya ay menta ka don. Warra syuway ka khun jonga hang ne. Ngan saay ya ka ni ka pisa ya pi. U Edwin ulaong. Ka Judy ka don hang ne. Wat tiang. Ay syuway nga ka tu ka pla pisa. Ngan sa pelat pat ya ka. Ka kami jong ka Judy. Kamsip na ka ungu ya ka jingong jong u. Bat kalaong. Nganam ay ya ka ni ka pla tingka ya pi. Ningkong ngakwa bani kandu syuway ka khun jonga. Ha kata ka por. Lawan rung sa u Stevenson bat ka Anita. U Stevenson ulaong. Ngiwan hang ne ban yarap ya ka Judy. U Edwin ulaong. Pidey mano. Ka kami jong ka Judy kalaong. Stevenson ka Judy ka don sutay sa kamera. Kilat ban pelat ya ka. U Edwin ulaong ya ka kami jong ka Judy. Pila thok pila syukor ya nga. Balay piwan yalam ya kine. Mentangan panyap ya ka khun jong pi. Hakata ka por, ukpa jong u Edwin, ulet mare sajaka baset jaka Judy. U Edwin pat, ula aishi kura ya ka kong Mary, bat ka kong Mary kela kelon haju. U Stevenson ula bitar,
namarba u Edwin ula syok ya kakong Mary. Kumta u Stevenson ru ula syok lang ya u Edwin. U Edwin ula kelon hamadan klem tip brushu. U Stevenson haba u yoi ba u Edwin ula kelon hamadan. Ula ong ya ke Anita. Syong hang ne bat inana ngan lek yarap manga ya ijuti. Bat kipulit gila janwan hang nehi. Ukpa jong u Edwin ula penap da kagon ya ka juti. Umut pan penyap no ya ka. Ha kata kapor shwa ba ukpa jong u Edwin umut pan penyap ya ka juti. U Stevenson ula wan poi ha kata kapor. Bat ula syok lang ya ukpa jong u Edwin. Ukpa jong u Edwin ru tip brushu ula kelon hamadan. U Stevenson ula pelat da ka juti ha ka jing syate syakum ha u Edwin. Bat ula wan nyalam ya ka ha khmat jong kakong Mary. Kakong Mary haba ka yoi yala ka jong ka khun. Kala ong. Juti kumno khun pilong. Ka judi haba ka yoi yala ka jong ka kemi. Kala pan map. Bat kala ong. May map ya nga. Ka day shisha may ka bapi ong. Ba u Edwin u day u baduk. Map ya nga may. Ngamsim nga syak skore pi. Ka kemi jong ka judi kala ong. Dok hun. Om lele ya kita barok. Ya menta ngin lek no siya ying. Shua ba kini barok sangut kimut ban mino na ying jong u Edwin. Ukpa jong u Edwin. Ula penap da kagon ya ka Anita. U Stevenson ula ong. Bu kato kagon syapok. Wat juliak kumne. Ukpa jong u Edwin ula ong. Ngalak ban lek kat bamon. Pimtip bangadai u ay. Ka judi kala ong. Edwin. Toong hi ipa jong pi, ba inum lek kumne. Bat ngin ay pi kena kapisa da kabasuk. Wat artatin. U Edwin ula ong. Ngam ngay je pi judi. Kakami jong pi kala tok ya nga. Bat menta ngan penyap ya pi. Ukpa jong u Edwin ula ong. Ngan penyap ya pi berok. Ningkong ngan penyap syua ya kene kandong tre jong pi. U Stevenson ula ong. Wat lek kumne. Piru pimtip ya nga bangadai u ay. Bat pimtip ya ka jinglong jong nga. Haba pai sya ka kemi jong ka Anita. Ka konglin ka syong snusi haying. Ka ap ya la ka jong ka khun. Balay ba ka slam banwan. Ka ringki ka laong. Balay may pi snusi katne. Ka konglin ka laong. Nga kuslay na marba ka Anita kampat wan poi haying. Sya no ka lej. Nga la phone ya iru. Kam shim ya ka phone jong nga. Ka ringki ka laong. Wat kuslay may. Ikong iladon halenti. Insawan haying. Kipulit klapan kloy. Manpoy katakajaka balapha location da kakong Mary. Ban lej ajing yarap ya ka juti. Dap katu ka nepor. Kipulit kilapoy katakajaka balapha location da kakong Mary. Syuaba kipulit kimut bandrung no haying. U Edwin ula ong. Pa, pi apya no. Siat no yaki iway pa iway. Ukpa jong u Edwin, ula siat ningkong ya ke Anita. Ke Anita kala kelon hamadan, ringkat bat ke place nam. Ngin se kendu biang ha ke next video, ke benta ke basyupau. Para log, lada episode nat ya kene ke jinga tuk kana. So like, share, comment, bat subscribe ya ke channel.